Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Hadin balami ka Jingïakajia ibor hapdeng ki pulit jong ka Jilla Meghalaya bat ka West Karbi Anglong District kabala jiabyang haka arpu santarik ubnai nailar arajar arpuway tang hadin ka Jinghiar jurip jong kirkot ka Hinyo Trap Youth Council haka shnong laper Henry minta kasngi ka arpu Henry trik ubnai nailar arajar arpuway kaladon ka Jingïakynduh lang jong Deputy Commissioner ka West Karbi Anglong District bat ka Deputy Commissioner jong ka Bhoi District ban yakren penbej halor gini ki Jingïakajia ki balakta ya ka shongsuk shongsngan jong ki pajba hakisnong Khappud Hagani ki Jingïakynduh jong kini ki arngut ki Deputy Commissioner kabalalong hakasnong Sabuda kini ki Borsenshar District ki larai ban penne ya ka shongsuk shongsan ha kisnong Khappud ki badan hapo ka Bhoi District bat ha West Karbi Anglong tad hado bandala ban penbej ya upur usam ubapura hapdeng ka Sarkar Meghalaya bat ka Sarkar Assam Nalor kata kila shimru ya ka rai ban ya burom lang ya ka status quo bat ban pensange eswa ya ka jing pentre ya ki kampenroy na Baro R District tad hado ban layo ya ka rai ka bapura halor upur usam daki R Sarkar shusho gini ki arngut ki Deputy Commissioner kila shimru ya ka rai ban khang persya ya kino ki kinhon sang bhalang ban lejngo ya kini ki shnong ki badan ha Khappud khnang ban kiar na ka jing penthut kabala ban kta ya ka jing shongsuk shongsan ha kisnong Khappud Hakabia David ka nega kam ha laper te mane ka sngi laya don ka meeting ha padeng DC jong West Karbi Anglong but nakalian jongi nangena po Bhoi District but hang to ngilaya krentang sipang kalon order situation ni ong ba kumbalong hi mencisni ka sedang siya nakaway ka incident ka ba siya show away urang ba but hadin nang tu la penyesuk but kala wan siya normalcy mencisni but hadin nang tap den dala dep nang ngilayok kilay wan pilot baro ki officer ki SP ki ADC bar kai lawan pai menin ya khubor ba ki don kat tu kat ni ki sengbalang balik chatai and hangta nakaliang ki polis hangte po moles na kila ong ye ki ba mlong ban late na mar ba kadang klik ke situation mo nai long la settle so nai pen correct so tang baki late shakmat pat kani ka kalaman ban ki embyang ya kata ka Jingïakajia kan ka kadan no ka issue hang to bat ka ki polis jong irikla dan ka Jingïakajia confrontation mo te hadin nang ta pada tikila lek biang SP ki DM baru kai ki magistrate la lek hang to but hadin nang ta pada misiam ba ka allegation ka long ba kini ki break balik visit hang to ki de ka Jingïakajia lam jong polis kani ka la ami ka news Assam ro but ka menta ki nang te ki la ambo saki force jong ki ti kani baru kai ka numja kani la da de bangi klempen ibon na kaliang jong ni ro te kani ka long ge ek ba sosi namangi ngi kuslai namta ki tu ki khatrat snong ki badan chatai sheliang namar ba ka Jingïakajia na district administration ro ban poi to kat ba nakaliang jong chatai kaliang ru meneng ye shem hi ba kiru DC jong kiru ban poi hang to ka shem hadu san kan ta mo ban poi ha to ka jaka te both sides ki ngi ban yo hi ban yarap ki tu ki pai ba ha ka to ka jaka ha kata ka laper ba kitu kisnong hajan kan up ya ka ni ka ban continue ka law and order ka bahan markin ni jaka border ki long bajangai bah te ngi kerpat ki ki seng balang ki balik pej lan ni mano kin so bah ban perkhat lami ki tu ki brio namar ban yo ka Jingïakajia na ka liang district administration ki police na baro arliang Biden ka porla simpor palat la ban don gano ka jing mansau bat la ban garanti ba kanum ka jing shongsuk shongsan jong ki te ngi appeal sabar khat sungha kat hadu ba piatip hi ba menta ka sarkaru kay don happening ka Jingïakajia bat ka Assam bat ki committee su ngidang up bakin kan notify te kan so ba bam de ban ya late ban visit kitu ki brekulation suk mentala dagi post nam kin shong hang tu kin ya im lang hang tu kum tang sngi rungan tu iping ang ba
ngimla ban poi hadu umla per nomor kadang trick pala ka situation ki beri hang tu hendrai ke setenat da kalau bang ngiok kendo ye rang ba asnang na umat ru ki kali ki babon bah ki bawan na kitu ki khat crash nong ki bang ngiok kendo halenti but kitu ki ong klam dan kono jing penwet ya ki kaya ki yang gajong ki te kata hi kade ka ke bangi de ban buram ya kata bat ni buram markaliang ya kiru ma kibreu jong iru ki kim penthut te ya kata hi ngi sngo bangin maintain dia kan status quo as of now tang hadu ngin maintain ya kan ni hadu ban da one part kata ka resolution na kaliang government ke ibakin de ke kemenun pen be inu put sam but bangim as hadu kata kapor ngi kerpat ya no ino rusobha wat penthut ya kitu kibreu shathe ai baka an bat ki police ki jongi kin le ka badan kam namar kadan ka very strong coordination hapdeng ki police yang asam bat jong Meghalaya hang tu tingim dei ban lek mangina du nang ni ban lek chatai ban penthut ya kata namar ba ki dan buan ki ru hang no ru la da pi ong ni nong po ne pi ong ha po bernihat ne pilih barambang ne pilih sino ru kin dan hi ki local issue hang tu ti ketua kila sutu ki pulit ki badai duty hang tu kumno ban tackle ti ya kata ngim dei hi ban interview thani kata ai bikin jong tu ya kan ka kampot kamsam bakan tackle hi ka sarkar ka badai hok ban le ni kran chapang jing song suk song san ba num dan gano ka jing ya one visitors ngim dei ban nabro arliang naliang jong kiru kim dei ban dan visitors naliang jong hirum dei ban dan visitors ai kan song hi para kinong song satu kathan but nakalian jong iru ngila ai instruction nya in charge yang kamaulas nai ba ngirungin bu nak daga giat na sita seliang nak kila bo giat so ngin that wing in contain ya kan jaka menginum sya ino bandit satu ma te kata ka way du kalong bakidan ngi akran du kan dia sepangi developmental work te ka nakaliang disi syatai du ka amba page ni namar bakadan kan ka jingya keren te ingin ya bu status quo sya ngin empat lek kini developmental work as of now ti ya kata runga tharangin hab ban yasngap namar ba kan ni ka ju jing penbai kalong shiki beru ki district kumju hi tikin ya up namar kan ni ka jing ya keren kala sedang melong kala kila syong las desman wani na kaliang jing CM retering so ngidang up tang notification ke mga omne nang selayo notification kam pelaya cekmat hopefully and then it's a big part mo